Ka kynhun ki nonghikai kiba la shah weng kam mynta la 9 snem na Jaintia Hills District, ïa kaba la tip kum ka Terminated Teachers 2014, ka la kyrpad ïa ka sorkar ban thungkam biang ïa ki. Kane ka kynhun ka la ai por ar taïew ïa ka sorkar ban leh ei ei, lym kumta kim banse ban mih madan ban dawa ïa la ka hok. Haba ïakren ki lad pathai khubor ha ka 15 tarik u Nailur 2022, i Kong Happiness Suchiang, iwei na ki nonghikai ba la shah beh kam, i la ïathuh ba ki la don haduh 246 ngut ki nonghikai kiba la shah beh kam na ki san tylli ki centre, bad hadien ka jingbishar jong ka kashari bad ka CBI, hynriew ngut ki la ïoh biang ïa ka kam. I la ïathuh ruh ba hadien ka jingbishar ka CBI la phah ïa ki ban siew ïa ka kuna kaba haduh 50,000 tyngka, ïa kaba i la ong ba kane ka jingleh ka long kaei kaei ka bym lah ban pdiang. Te hangne ka pynpyrkhat ïa ngi kein, namar ngi khlem leh ei ei. Naduh ba sdang ngi khlem leh ei ei, ngi khlem ïohi score sheet, ngi khlem tah sa leh kata ka score sheet. Ngim tip hi ruh, ngi kim dei ki nong interview, ngi dei tang ki nongshah interview. Te ka jingkylli ka long ba kumno kane ka court, lane kumno kane ka CBI ki ong ïa ngi me ki dei ki teintet. Kumno ki phah fine ïa ngi nalor ba terminate ïa ngi, kumno ki phah pynsiew ïa ngi pat da 50,000. Kam don shuh mo ka mynsiem, ngi dei kiei, ngim dei mo ki trai ri, ki trai muluk. Ngi dei kiba ri mo, ngi dei ki Bangladesh ne ki Pakistan mo, ki treat ngi haduh katta katta. Ka la long ka palat ka discrimination mo. Namar ngi dei ki Khasi, ngi dei ki Pnar, ngi dei ki War, balei pat dei leh ïa ngi haduh katne katne ba han hap phah fine ïa ngi ruh. Nalor ba ngi la pynbiang ïa kita ki kot ki sla ba pan naduh ba advertise. Ngi la pynbiang, ngi don qualification kiba biang. Ngi don ïa kita ki 12 pass, ngi don ïa kita ki BA pass, ngi don BSc, MSc, baroh ki qualification ngi biang. Ngi don hi ruh ïa ka SET, ki don kito ki BA 45, ngi biang, ki don kine ki training bapher bapher ngi don. Tang na ka daw ba kynrum kynram palat ha kane ka score sheet, la tah seh leh, mynta kynnoh pynban ïa ngi ba ngi dei kita seh leh. Ngim dei ma ngi kiba leh, kumno ka government ka haduh katne ka pynshitom ïa ngi ban fine ruh ïa ngi, kiba ngim sngewlah ban hun, ngim sngewlah ban pdiang hi ruh ïa kane ka jingleh jong ka government ïa kane ka, ïa ngi kein la trei palat, la long, la ym don justice shuh.